Kinong ilam ka Ribhoy People's Council RBPC hak jilam somla Jason Lennox nong room president mentang si kan riutrik nailar arjar pusaw kalahiar sesnong umlado Ribhoy district banjurip iki cekarep ki basya penjulor haki bor pulit forest kalailat bid jong ka khasil satu mas district council KHDC kumban aimen sim bat ban a jingksan iki trajaka ki belangat hak te jingja kitei ki cekarep ki basya penjulor ki dei jong kesangut ki longkme ki badei ki traisnong ka umlado ki bakentup ika kongprin umsong ka kong brina sliang ka kong slisling do ka kong umar lis lapang bat ka kong fairness sliang kuman sikudo kani ki jingja ka dei belaja ka lai tarik nailar arjar pusaw ha ka baki pulit ka tran forest kila jenrat bat mait naphang ya bro ki jingthung jingtap ki bodan ha ki tei ki per da ka bakam ba ki tei ki jaka ki dei ki wadang hap apo uput usam ka KHDC habakran jiglat thai kubor ki longmi ki thu bah ka shitarik nailar arjar pusaw ki officer ka tran forest kilami kendet kensan bat tha eki bikin wengi ki jingthung jingtap na ki jaka da ka bakam ba ki tei ki jaka ki dei ki wadang hap apo uput usam ka KHDC bat klem da aipor hadian arsingi kata ki lawan le don bor bat pom na phang ki marrep chungki Shushu kila ong bakin numailat bansayu roid yala ka jong ka hok andre kin yengs kem bandawai ka hok bat bandawaru ya ka bailuksan ni dei hok ban yo hi namar ga dei ga jong ite kwa baka dusik sisil kan kni ya ka jaka ka jongi ma namar ga dusik sisil dal ka kni lut ya ka jaka jongi se ai ka ni bam min de se ai ka ni train ta ni sa ya la ki jong kun gi ti ma kata ka ni kwa ngata ni dei ban piruk buju kwa ba pun yarap lam yangi ba ya trailang kang ban ninjo ya la ka jong ka hok koi saranga ba kila prak la kom kwa ngada la ki ban yo kata ka jing yarap namar nga berde nga ban sara ban thung du ban sara du tu mut ban thung ha per nga sara do koi san kani ki wan pom ki wan prat melang tau ang tau kat UE tu hadukan bam dei hok re ba ngat kata ka district council ro ki wan pom katno ka jing thang katno ka jing chunut mo i ba berladukan ro merdei ban yo i ki ka balum ban lang tang ban bam mit bam setiap i yo ba yang gi bru ba thep ba le ba wan kuntu kani ga jakaro ang tagar sele kumbam chua bala chatrang i ikar la kini ga district council te dala ki ban yarap ne wa ise ban yo pai ketiga jaka i arteli la terli bala yo ga district council bala chatrap chatbam chua bet mo ba ha ka ne ga jaka chunga wat pom re ni tenrai chunga ka ding de ga jaka chunga dikitu pat ki om Gidan kap hisan sla onta ang adon te chet na no nga ong chet na ne snong nga ong ta ong gisam nga ai ma ka kot chom phira em hindon man ai ka kot phi don tang ga we ong ta nga kot ong ta pai kum ta ena ni chom thum kat nga ma ilam te ong ha ai sok islam phi ong har ngam don nga ong ta la ta ki pom ka pom dek tangguntahinya teh keren begitu palai kiwan masih palai kiwan ong ta permit kiwan ong teh mah hutna teh jing tap he ta lada input teh kiwan di officer he pat ong ta makwan dia keren nga ka jong nga dengan ai di ra jong nga ta la jong tengah thit ya tu jaka tang ong bet ni tang ong bet nga tengah thit ngala lo tama ngat ngakap trai be kadai be jong nga abun hi semua kakat betul abun kuai nela khen guna kuai ar samtrai te so kakat terus so kompor kita menang su tingin ken kita nak pam ni tu sakit ni ba adu kan dengan ông bệnh nhà dengan cam bệnh trong ngam ai ra thì đã lấy ngam ai ra ngalak đến nó chắc ngam thì đã lấy ngam ai đây bị cái gì nakaliang usamla Jason Lennox nong room ulong bakaseng kamla ban pdiang yakum kani ki jingsha thambori ki nong shang snong ki badai ki nong rem bat nakaliang kaseng ka penrem jor yakum kani ki jingle don bor ki pulit forest klem da don shu ka mensiam perkhat lem ki nong rep ki babsai la ka yeng kasem dak barep bariang
Shushu long ban nakaliang kaseng kan lej bani kendu yo CM ke HDC ban dia keren halo kan kamat ban dawaru ban penyo ya ka hok jong kini kisan ngut kinong rem ki bade ki try jong kite ki jaka Kamdi shu ko batmai ba haki shinong na kundong jong kilo shinong ka jaka ka puta ka rep kariang ka kinong sumar kidehi ki kini kilo kini ba ni nyala bani sakhi minta kano ka shinong na kilo kini ki jaka jong benta la ka deh ka jella ka jogi ne shabar la da kimdon kilong kini la da kimdon kilong pa la da kimdon kinong rep ngam tharai ba kata ka riboy ka bangi ong baka ba sei subo kadlong ka bagalong mata don kinong rep don kinong sumar don kinong ri ka de na ka daw ka ai kat ni kit kaspa ka po ya kitrai mulu kay ka bangila ban yu i kini ki kendia singi baladan kon bakilar tai kubor ka jinja po ni nang sinang umlado hakaba kini ki santli ki longyen kini ki san ngut ki durmat ki bangila ban yu ni nakaliang ka bor peniak distrik ngahap ban shim kumta nomor ba kitu ki bawan mi ban penjulor ya kini ki jaka ki kam baki represent ya ka dis council ka Riboy People's Council ka bakran na gamata ka hok jong ki paradok prasnam ki kup shiliang ki sem shiliang ki duk ki rangli ha ka banikong ngi penpau ya ka jing smokya ka bajur habang iyo ban wan apo jong shnong habang yela ban yu idala ki jong hikmat ban saki ya ki jingthung jingtep ya ki sok ki pai ki ba le selak benong kini ki ba wan hang ne ki wan daga jingmut ban thombor ban yu rat ya ka hok jong kini ki longkmi bat ha ka bakum kan ne ka juk ka bangingi imenta ka juk syai ka bangi yatip kan ne ka jing ra da ki tiar kitar ki machine klem da kenjok tin ya ki orang bak shnong klem da kenjok tin ni ki trai jaka ne ki nong shnong ban wan hi ban ra ki tiar kitar ban ot na phang ban mai na phang kani ka de ka bangi nyimla ban pediang na kalian selesai te da ka baong kumta ni pendrem ya uno in charge mat de uno bru bana shlong ne na boy ne banang ni na po shnong ne ubabtha ya kitu ki bru ki bawan na tugas ni ban ra ki tiar ki machine ban ot e kini ki jingthung jingtep kumne ku mangila ban saki menta kasni kani ka kam ka bahap ban pendrem ka jingmut jongi bangi wana po jeng ka shnong mata kasni ban kendu bat ki longkmi ki bamat e kana galanot kamdon kano ka jingmut aku muipat hendrei haka jing smo jongi ka long bangi ni wan ban ai mensim bat ban yang na ka menta ka hok jong kini ki sangut ki longkmi ki jongi namar kum mangila ban smo thu kana ka jaka kamde ka batmai kade ka bal arab nadu ban kolong kuma manengi keren ya kapateng nadu ki meitemen nadu ki mi nadu ki kimi jong ki lok ki jong hadu ka pateng ka jong ki dang yarap kamdon kano ka intervention nakaliang juga district council kamdon kano ka jing muslia ngiyo i nyela ban saki ba ki jing thung jing tep hang ne ki roi pare bat kaba kongsam na kita ki barok kalong ba hano kendong kide gini ki longkmi bat kide gini ki lum kide gini ki jaka ki ba pentikna ba ki khun ki kin imsuk imsan kin bit kin biang ha kalong renyang ga joki ha ka pule dang le namar ba ka kalangkha ka per ka de ka ba IGM de ki ka de kane ka ba penmi ya ka jingnut jingsep jong ga jigim ba man ga singi te lada ka district council ka ba de kata ka bor ka ba de ban khmi ban pit ya ki jaka ki puta ki kendo ka siap jong ka rib ga jak ga jongi ha ga jaka ba ki kin lum habadon kano ka jing bomia smutu ya ki jaka la banong hapo jong kana ka shnong nakaliang ka seng nginom kun tho e ma ka bede bat mano balong try kana ka jaka ni i be ka jingsat ka dis council bakan le bodon kam bat kata ka jing don kam ka long ba ki kin da khot kin da bishara ki kot tisla kin da page ka historical background ka jongka but based on the finding jongki kin le ka bodon kam henry kumbangi yu i hakini ki clear singi bal adab banong ba pha ni ha banong pha namar ba kitu ki bawan mengong mene ki de ki represent ya dis council kitu ki bawan hang ne ban le be ka kam claim ka jing pentip claim ka not prior notice claim ka jing ekran sungsu iswa kane ka de ka bangi na kali ka seng ni condemn ni pendrem ya kane bat ka ba ka seng kala hi ban pentikna kane ka long batang bangi ngin ya voice out ngin long vocal ngin keren na ka mata ka sur ki de ka seng ki long kimi ka bamut na kaliang ka people's council kan shimkia ban ni kendu ya CM juga dis council
hai kini ki kendia singi ba mata ngin prasyang ban ya kendu i ban pentikna ba ka hok jo kini ki long mi ka district council ka namde ban yu right mane ngila pensngo ba kila penut ika pisah tengkah kila tit iki sembai ba per kila thung la tep hang ne bat ku mengila ban i balong ba kini baro ki jing thum tapi kini ki sembai kwai baro i kini la rat na phang te ka jingnut jing sep ka bai luksan ka compensation na kaliang tu seng ka demand ba ka district council ka diban compensate ya ka jingnut jing sep jong ki try jaka kini ki sang ki lokumi kada ka demand ka jongi bat aka juk kapor ka jing tu na kaliang tu seng ngila ban UI kini kerja si kepala adab ba haki kaput ki jongi kadon kan ka jing tombor ka jing yuroj ka jing syak lek ben joki paradok personam ki jongi haki wepet ki jak kendo bat kum ka seng ni keren tu barabor ba ni pendem ya bukum kita ki jingjah ki kaput ki jongi henry ka bapen kendit ini kum ka seng kalong ba nyinom ye kan kaput manta kadai aprang snong kadai ka snong ka ba ya bre wan bre kam don jing ya de era mer ki kaput Kenrei lada kata kajing tombor ki dok isnam kan sedang nalayeng kan kadi ka babu jing mai ku gajak kentu daga district council kadi ban introspect ya bakum kini ki in charge lani kino ki breu ki baka ka ai ban page kino ki jaka ki laka kenang ba kan dei kajing kerhu na mata ki snong ki tau henrei ku makalong mata kan kadi kajing tem lek se hangno rangno ngi perkat ba kajing don jong ubreu bana kini ki dong ba ki tan ki jing kan dei kajing kerhu kenang ba ka tin ka keren ka khana ka rukum im nyelak bani kam suku kamba henry kajing don ban jong ki breu ki ba nakane ka ju ka dong ba athan i kumba kadi ka kajing nyoben namar ba ki le sala bonong ba ki bi baduk ki barakali ki bomdon ni kajing nang jingtip bat kani kadi ka ba kaseng kanum pediang daliliru kini ka ban bin discriminate ba pin tombor kani kanum la ban pediang kani ka ju ba mata kana kali yang seng mata kasngi ka jingwan jungi kani nong kalong ba ngi pentikna ba ngi don rengkat bat kini kilok ni bat kasnong bala rakadon kan kono kajing don kam bangi ha bani rengkat nakali yang sei ni pentikna ba ngi ngen bot ikan kam hadu binala ban wanra ban dawai ka hok jugin kisan kilo kumi jong Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.